on, little girl. Doesn't matter to me. I don't care. I don't care. I don't care. Eminem uwe na kinong ruai mapaunam ha kapertai bat uyoru ikanam kumuta urap ga kapertai ga itu yu kumunong ruai rap mapaunam tam batrim tam baru babun nong shun tam ngamtip lapidain em ki baju snot tenat ban sengap igini ki ching ruai rap andrai kanai ga story chungu kala la se ban pen kelai ka chingmut jongpi baru ka chingem ka jongpi nomor bun nangi ni itu ya ka dor ka chungu ni tip ya ka kerteng ka chungu andrai ngimtip pat ya ka story ka jong u Eminem na do udang kena ka jing isi u kam semla sedang na unong we lanin na mano andre ka sedang na ki kemi ki kpa ka jong u nengkong u kpa jong u la kan tai u na do udang kelung hadin kata ka kemi jong uru haka jaka bakan sumare u ka lebeng kelai u ka jing ya dai ka jong u bat ka kemi ka jong u kalong ka sneu do kata kat hadu bo utho ya ka ne ka chiti haka kata ka jing isi kam sim lakut tang haka yeng ka jong u hendrai kala sedang ru syabat namaru habban im haka jaka basak tangki doyong sudah bat ka jaka ka ba usah bat ka school ka ba ulai tamlong ka ba shingan yu namaru habban syak lebeng namaru dei u doli marwe haka ta jaka bat kata ka school wat hadu ba ula syak syo bat pentiak hospital u shipos ni kisngi jong u baro kimlong ki ba sau tenat hadu ba unda yok long kum unong rai hendrai ka taru kam sim lakut ka jing ka jong namar ki jing ruai ki bong urai ki dei ki jing ruai ba ki ong kita ki jing ruai rap ba syak ruai tang da ki doyong ula syak isi sa sisin ha ki doli ka jing isi hayi isi ha school isi ha kamruai ula sedang saban ino ban kenyo ya kamruai hendrai em hadu ba unda yo shibun ki awat bat shibun ka pisah ka ba u kamai bat lajan baro ki nong ruai rap ki burom yu kataru ki jing kim syam lakut ki nangwan shishu sana ki nong kershan ki jong u ki fan ki ba ki ong bat ka jing dawa ka babon na ka lok ka parim ka jong u baru na ka kemi ka jong u wat ka kemi ka jong u hi ka dei ka nong shun ka krau jong u bat ki ba bishni u ki bun ba kat hadu ban penlong ni u bau u hap ban sedang sa kam di drop bat ula janyap haus nam arjar nyau hendrai na ka dau ki kun kenthe jong u bau dang la ban im ki yarap u ba undon ka jing i ka ba kambun ya lade bat buru ya u haka jaka sumare kinong di drop ba unyok ban koit biang nado kata kapor u Eminem haka jaka ban shun ya ki babishni u jet kala ya ka jingma bat ula sumare ki kun ki jong u bat mantau la long biang uwe na kinong rai ki ba pau haka perthai bat ba ki breu ki burom yu pi haki ni ki sngi ki jongi kalong ka basuk palat ban isi yano lah social media ne hangno ru ki breu ki ba isi ne ben yangi ki don bonjai ki bishni yangi namar ba ki kwa bandon haka jaka ka jongi ki bishni yangi namar ba kimla ban le ya ke ke bangi ngile bat kiwe kita kane ka story jong Eminem ka don ka chingi kai yangi bangim dei ban snap ya ki ba ben ne bishni yangi ngin persyang ban map bat ban le ya ka baba ya ladi namar shisen ka sngi ladangin job klempep kita ki ba ben bat ki ba bishni yangi kiro ki hab ban join bat ngi kublai ka jingpet ka jongpi ka ne ka video so ma subscribe ka channel ka jingi bangin la ban wan ra kambon chishu ki story ki ba ai mem sim bat ai jingi ka yangi ngin sai kendu par la shai ha ka wei pat ka video kublai shibur Keep on, little girl. Doesn't matter to me. I don't care. I don't care. I don't care.